Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki runar kiba ym lah satia ban ithuh dur khmat ki la rung jubor hapoh ka phyllaw ïing jong u Bah Wanlambha Kharkongor bad rong tuh ïa ka tep na ka kali kaba pynïeng ha phyllaw ïing jong u ha madan Rting Block C kaba don hajan ka Ïingmane Presbyterian Shillong. Katkum ki ejahar ba u Bah Wanlambha u la mudui sha ki pulit ka madan Rting Police Station, u la pyntip ba ha ka 16 tarik u Lber 2025 ha ka por kumba 5 baje janmiet u la set ïa ka kali jong u, ka Chevrolet Beat LT kaba don ïa u registration number ML 05 H 6508 hapoh ka phyllaw jong ka ïing sah jong u. Dei ha ka por mynstep ka 17 tarik u Lber 2025, u Bah Wanlambha u la lap ba ki runar ki la rong tuh ïa ka tep kaba shong dur 9000 ei ei bad uwei u pen drive jong ka office da ka pyndonkam ban loit da u screwdriver rong jyrngam uba ki runar ki la ïeh noh syndon hapoh ka seat jong ka kali. Nalor kata, la lap ruh ba ki runar ki la ïoh prong shapoh jong ka kali da kaba shu pynpait ïa ka ïit kaba don shadien jong ka kali. Kan tiga siap? Hah? Kan tiga siap?